kublai yapi iwe ka pasca besuk yapi pat ka kubur pasca ha kan ke snem na kaliang jong ka Amen Faithful and True channel yin ai long ba jong ka gospel kat kum yo anis kal nong par phau khat iwe du khandai hakasini ni kong jong ka tayo ka Maria Magdalena kala lej isya ka jintep tang step pringam kat badang dum pat kala yo I bala wengno ya umau khang na ka jintep kumta kala mare bat kala lej siau Simon Petrus pat siau ta wei pat usenran uta uba u Jisu u I bat kala ong haki kila simno ya utrai na jintep pat ngimtip hae kila bu ya u kumta Petrus ula mi lem bat uta wei pat usenran bat kila lej sya ka jintep baro arngut kila ya mare lang Henry uta wei pat usenran ula mare Kamsted ban yo Petrus bat ula poining kong hajintep bat ula demban pej siapa bat ula yu I yaki jain linen pasenjor hangta Henry syemrung siapa te Simon Petrus ula buat ya ula apoi bat ula rung bej siapa jintep ula yu I yaki jain linen pasenjor badon hatbian bat yaka jain sop klik ke baladon haka klik jong ka bom syem don lang bat ki jain linen Henry la khliap yaka la ka jong haka wei ka jaka te uta wei pat usenran uta bala poining kong haka jentep ula rung ma uru ula yo I bat ula ngej namar hadu kata ka khlimat kimpat pe phang yaka jentho ba udai ban mi pat na ki bayam komen ke para kanika jinga tu nika khana kapara ji hakan ka step pringap hapor kapor kapadang dum jong nika sini kong jong katayau ka sini kong jong katayau nakabanta jongi menta ngi ong ka singi utrai ngi ong ru ka dika Sunday di kidon kibriu kiba yakeli kiba ya ong kumno u Jisu ubi pat haka Sunday kumno haba dang sya sanar pna haka sing thoding kumno haka Sunday ladadap laisingi te kejubab yakane kalong bangi di pan singu tu yakar kom khen singi jong kiju kamlong kumbangi ongi mata Monday Friday ngi sedang ya kesengi jongi haka por khat ar baje menmet nang tak poi biang khat ar baje menmet Henry kani ka jingken sengi jongki ju ka sedang Henry baje janmet hadu Henry baje janmet biang jongka sengi ke babut kemut ka sengi thoding ka sedang haka sengi basau haka por Henry baje hadu Henry baje kasing thoding ti kata ka der kom khen singi ti kemut haka sing thoding ade si singi haka met singi sajai Henry baje ade kasing paar ti haka singi balai kemut men step kasingi balai umde hadin lai singi haka singi balai kanika city jong kasya kanika naka lenong keba sipo kadekot lai pusau nang ta lai punyo du sapulai mde ka city jing pulen na ki kam jong ki apostol ya kebal pule hakane ka singi utrai jong ki jing pat hang ni u Petrus ulah keren hakane ka por bat ulah yatu hakane ka rukom Henry ublei ula pen mi pat ya u hakasingi ke balai bat ula penlong ya u ban pau shena Om haki beriu barok Henry hangi ya ki balaji da ublei kum kisaki mangi kiba laya bam ya di bat u hadin ba ulami pat na ke jingyam bat ula hukum yangi banyalap ya ki beriu bat ban saki pa udai mau uta ubalatung da ublei ban long nong bishar ya ki baim bat ya ki bayap ya baro kinang itu lupai ki ya saki kenang ba jar ubanget ha unyo kajing map ya ki pop daka kerteng jong ti balai nga ai ya kani ka
kubor paskah ha kene kurkom namar ba ngaken mau ha usnem ubaladam u pastor ba ponam ba nu u pastor bantei u lakren ba kumno u jisu u mipat ha kasingi Sunday haba dangyap ha kasingi thoding kumno lada dap lai singi ti kane kade kejing batai jong ki protestan apa kim don nongrim apa kim pule ki pule ka bible da kajing yop da kajing shem jing mut hi bat ki batai hi ya katap ti henrei ya kanongrim ya ka por bala tho ya ka jinglong jong ka culture jing ken singi jing kenya ha ka to ka por bala tho bat bala jia ya kane ke jing jia ha ka bala tho ha ka jutang ka bathomai ha ki city ha ki kam ka apostol ha ki gospel la rangim lek ban pule ban wat ya kar kom ken kom dia jo ka tu ka por ha ka bala tho ha ka bala jia ka to ka history ti nginam sku tu kumno ha ba yap maro ngi ong ngi rakhe good friday the break tang si singi na ta la don ka sunday ti kumno kal ada don kumta ti kan ne dir kom ken singi ke bangi de ban sku tu mo ngi di bersu tu ya kan kom ken singi bagi bun ki protestan ki kam ya kan ni dak bagi pensiong nongrim ya kan ni ka gospel kat kum Matthews ngan si me ka bible ngan puli kan ni gospel kat kum Matthews kalau nong ka ba khat ar Matthews long ka ba khat ar tu khat ka ba saupo hang ni u jisu u yathu phang u jona kumba u jona uladon lai sngi lai met ha ka po jong u dok ha po jong u dok ha kum juru u kun jong u breu un sa lai sngi lai met ha po jong ka khandau dan ha ka nyamra ne uang kumta kumpa ujona ula sa lai sngi lai met ha ka po u kha he kumtar u khun u breu un sa lai sngi lai met ha po ka khandau ti ki ha ki pen song nong rim halor kane ki ya perkhat ki ong kini ki protestan kamut la u jisu ulami pat ha ka met sngi sa jain ti kini kinong yalap protestan ki ong ti unumla ban yap ha kasngi thoding men sngi ha no pai sngi bat larangi ken kemut umpat lap badon kata kalai sngi ki ong ti kadang don tang si sngi ti kumta ki kren ha kata kedur ti ki don ru ki wei ki ba long anti catholic ki shim ya kan ka kerteng ru easter ki ong hanaba kan ke di ki shim ya ka kerteng ke ba yo na ka blay easter ti ka blay gentil ki ong kumta ti kini ki ba de ki protestan na England na po Germany mut ki kinsa penyahap ya kan ne ka kom jeru wat ka kerteng easter ma pareng ten rei kane ka jingyo ya kane ka ktin easter kala dei na ka ktin jongki ju ka ktin hebrew ka ong pesak kamut passover mut ka jing yaj lengba ti ka de kata ti kumta ha ka ktin greek kane ka ktin easter ki ong Pascha tingiru hakatin kasing yong Pascha pasuk ti kane kade kata kajing light kajing yait light jung jisu na kajing yap se kajing im kumaki kun Israel kila yait light na kajing sya temrau hari Egypt sya kajing light loit biki poi hari kanan pat lengba jong ka duriau pa sauru ki yait light ti kata pat ki yai kan mau buram ki jai penlong ni kan ka festival man ka snem makiru
Di naduk kata kapor. Di nakabanta jungi hakan ka jutang batomai ngidon ni kene jing kat mau burom ya ka jing yai la jung jisu na ka jing yap sya ka jing im. Bat ba uwan ra ya kene hangi iwe pa iwe. Lomba jong kene jing light na ka pop sya ka hok na ka jing yap sya ka jing im na ka jing dum wan ya lamengi sya ka jing syai. Na ka jing sngosi sya ka jing kemen. Na ka jing sya te sya kum sya ka jing light luit bat sya ka jing kemen. Te nak kena kedau ba ngi de ban sungutu ya kerkom ken ya ngir de ban sutu ya kerkom ken ya kini te kumta te ka jing ya ong ba kampat don lai sngi ti kam don nongrim te ngi de ban tip ya kerkom ken mo ya kerkom ken te lada yu jisu la ya sa nar phna bat la ulat yap ha ka no pai sngi jong ka sing tho ding katakan long ka sngi ke bani kong but ha ka janmit jong ka sngi tho ding ka ade ka sngi baar nang ta ha ka janmit jong ka sing sajan ka ade ka jing sedang jong ka sngi ke balai mut han ru ba je sing sajan ka sedang ka sngi balai di kumta ujisu ulami patik ha kasngi ke balai ti kane kare ke ke ba ka jintho ba khuidru ka yai ong ba ujisu lani ya ujisu la sa narphana yu hakasngi jing pen kre jong kiju pen kre ya kane ka passover kane ka paska ba ya bat kaneru kade ka urkom ke ba kini kiju ki la rakeru ya lani pen kre ru ya ka sngi sabat ka jongki but de nakane ru ba kitu ki kentei kim shem lala ban pensle ya kamet jong jisu shwa ba en tep ya u namar ba u jisu ya u jisu la tep no wood namar ba kal ade ka jing sedang jong ka sngi sabat but ki kentei ki la hab ban shong thai but ki hab ban up hadu ba kan kut kasngi sabat. Pada nak ni kadau dang step perangap hakasngi ningkong ki salet marki endalakut ka sabat. Maka sabat ka lakut ka kut ha ka janmit mo kan drupor ndru baje te hakasngi babut ki la late dang step perangap dang dum di kumta. Te yang iru la tu ba ki kini ki nong yalam jong ki ju ki la late sya Pilatus ba kin yo ya ka hukum na u ba en kedia ya ki kejat jong gitu ki bala sya sanar phana but ta ka ba ki sya le kumta kin yap koloi kata ke jingmut ya ka jingmut kolong ba gitu ki met yap kim dei ban sa hang tu ken hadu kasi sabat kim dei ban palat kumbai ngi siam ha ka jingpule na ka gospel kat kum yo anes dong ka khat khandai khot lai puwe nang ta kidon ru ki weru ki ba ong ba kasngi jing sanar phnayu jisu ka deka sngi balang le sngi balai le ne Wednesday but hakata kirkom ken ti tungin kin mau teng kata ngi di ban bat ke ba tho ya ke ba ka long ha katu kapor jung kiju ya kirkom ken sngi omde kirkom ken sngi jungi menta ti wat nget ya ka jing batai bom don nong rim jong pastor bante de ka jing batai kam long ka bade dingin di banti ya ka nong rim ide ban wat ya ke bade de kumta de ngide ban wat berbor ya ke balong ka bai sha om ban sungai la ka ngai mo bun ki briu ki samla ki rangba ki temen ru ki ba la yo ngai ya ke ne jing batai jong une pastor di ngimata la ai jing batai teng ngal ai bat jing batai biang mata to ngi di ban sutu ya kar kom ken jong ki ju kom ken ki sngi di kom ta ka ne ka de kar kom ken jong ngi ru menta di to try jong ka jing mi pat bala mi pat na ka bantai jingi un pe mi pat yang ngi na ki jing bakalabaro na ki jing bakalabaro tenga khot war ya pi ki bas ngap yang a la de pastor na de ki kini kino ki balang
ki bom day Catholic wat berbor ya ke jing sisa ya ke jing batai badai wan sya ke balang Catholic le pi ki pastor kwa ban wo yo ya ke jing sisa le ki bishop geli naki ya ka ai ka ba sisa ke jing hikai ba sisa jung ki Kristan mar ki bishop ki dei kita ki bala yo pateng ya ke jing hikai nadu kapor jung ki apostol haba maki kala yo ya ke jing hikai nau Jisu pat maki kila yai bat pateng la pateng ki kai pateng la ka pateng haki la ai ya ka deposit of faith de haki ki ba la ru ban ai ya ka dogma ka doktrin ke la ka jong ka dogma ke la ka jong ya ka dogma ngi dei ban nget ma balai dei ban nget ma ka dogma ke dei hapreng yong divine revelation ya ka e ki bala pen pau dau blei de nak ka dau ya ka dogma ngi dei ban ngai re ka doktrin ke de ka kom hikai ke thmei jinget kom ka kom hikai ya ka thmei jinget ti ngila ban le se ngila ban kampen bha ya ka doktrin re ya ka dogma ngimla ya ka dogma ngimla te nomor kata ti ngihap ban leit hangno de kumno bangin sku thu ya ka Bible ni de ban su thu ya ka Bible tangi da ka bangi pule ya ka Bible longba ka jingmut jong ka balang Catholic om de jong kono we pat balang de da kumne ngin sa sku thu ya ka Bible ngi pule hi marwe ngi nom sku thu mari ka por bala tho ya ka Bible mano bala tho ya ka Bible but hoit la persat men sim do ble here hato ngi la ban yo yu ju men sim bala persat ya kitu ki bala tho ngam tharai em lada om siam la ai yangi yang ni kabor pat kau ni kabor ke di benlong kabor jing blei ban la ban batai ya kani but ya nakatolong ru bangi yo ya kini jing batai ke di benlong paring yang authentic din mar kata kon men ko para Christmas Pascha besuk ya pi yu pe we te sai ya kendu biang hak we pat ke video